Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya pi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi, nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Menta ka singi ka khatlai trik ubnai jemmang arajar arpaway u Deputy Commissioner jang ka West Khasi Hills District uba ti lingwa ulaong ba ublei ula juba bia ka jingduai jang ki pait ba ha ka ba menta la yo ya utika ban yada na uknyang jingpang COVID-19. UDC ula penkan mau bah usnem arajar arpaway ki breu ki la duai ba ublei un ai ka jing start ya ki scientist bakin la no ban penyo ya ketika ban yada no ni uknyang jingpang hanrei menta andala yo apat kibreu kidang artatin. Ula kenturu ye kipat ba ban mi syakmat ban sya aitika bat ban amngai ya ki khubor thok ki balapan sapriang ban yalam bakala. Ka sarkar jela kalapan bena bakan sedang no ya ka jing aitika na ka benta kibreu ki balakenjo ya ka khat pras nam syajrong nadu ka khat saw tarik ubna jemmang arajar arpuway. Sarkar kala yang mentahi kalau penkre ban ai injek tiga tinggi kapras nam seneng ngapa ban penpa hune badan ki brio wat ki balanang la start ro kidang tiang te ki nget ye ki khobor lamber ki khobor ba ki hamsaya ki khobor ba thamula ki khobor ba thok na ki bon ki brio ki bakwa ban penmi ki khobor Kamtam ni sekiri nongway ki penmi ikhuar bakin yo beta ka popularity bakin yo gitu subscribe karena bakin yo kamai bisa te ni kam ki brio ki balasania ha ka science ngem dei ban sungai ya gitu ki fake news ku ya gitu ki brio ku bayalam bakla ngiri ban pek ya ka science ka ba hang ya ka jinsisha ngiri ban pek ya ka jinsisha te ka hoi manta ki bon ki brio ki rasang masong thu ya ka sini se west ka sini jungi kila sang yawan syakmat te ngai kai kala kham sotu gibreu norbre ha usnem baladam ni ya duai bau blei on ai ya kata kajing sai ya ki scientist bagin penmi no ya tau vaksin la ya tau dawai ban ni ya ban pensia la ya ban yada na kan ya kajing pang corona te manta bau blei ula smau ya kata kajing karpa dungi ndrai baling idang artatian pada ngiri ban sim ya kene kala ban ai ya kene injection ban khana bangin long kajingnya da ya radi ya ki bahing bahasam ha ki caka tre jongi baraka emlang kasalang ro nomor enda habangi la yo kata ka injection ngiladan kata kajing semau sengan ngade ngilan kajing semau scam ba ngi don ngila yo kajingnya ra dalam empat yo ya kajingnya ra kamot ngidang so artatien kan jadi kalau kumju kan yo sipai lada ulit thama Lada don bat jingera met jong pamot ula tiang lupa ula saja lupa ndre lada ula la yo ula don bat kityar ki sulai ki tup ki man ki babet ki babyang lada ngai makana ubre batingai ju ndre confidence kala don hau te kalau munta ngem ne basang bansanya ya gitu ki lamler ki bathok ki bapen ki ba ilam bakla ya ka perkat perang jongi ki bubun palang